nakaliang jang kabalang Presbyterian Box lingba kan nika YouTube channel ko jongi ngapriang sobhai phi baro lang ki parlok ba iye ki jongi ki parabangi ki jongi nakabalang ko jongi manigwe bat ki balang bat ka shemini kobus chisin pat pan priang sobha babnai khoble phi baro lang kakakerteng kapa tiang tam kabadan bortam kabam ju shajab kajong nong pnim jungi u Jesus Christ te shawnya sha prang ni phasha shuble ha ka jing duai kokpa jungi bahab neng komne para ka sedang jong kan ka jing shakri baka jing mani ka jongi yebe ni shwan ban demret khamat ka jong me kotra ba me man isnai man yalam bengi amse makul jong me penkantai ngi bepi we kini sebentar baru makin kebantah dengan sependap kena long syah kajengkerku ingi iwe to yalam sem khut jamana mastang haduk pawai no hi mangipan kerteng kujan prim jungi Jesus Christ amen tong ini ya peteng pat kajing yerwai lang yerwai kajing rai kapa saus pa lai puar maskar pat i Mr. BR gasa insa som bahapat pan syeng banta ka jong i ha ka pede baka jeng pulis tang batwai Madonna you have birthday tang kajen jarjur basley nong sunbun kiker saudong senyaski dengan yono ulajan ba unwan utrai jisu ulajan ba unwan utrai jisu kumen sim jong ato ben krek loy ya ladi ulajan ba unwan nong sna tuan pelan bangan kon tuan bansa tingan ya roding puna bandayo kari soba ulajan ba unwan utrai jisu ulajan ba unwan utrai jisu kumen sim jong ngato pen krek loy ya ladi ulajan ba unwan kan baim abandalan badu play banyan bansa ben lebar kapor hau senyaski yasu ulajan ba unwan utrai jisu ulajan ba unwan utrai jisu kumen sim jong ato pen krek loy ya ladi ulajan ba unwan Jesus tem no changapa
Tuhan lang siking duai man pulih ketok ne ketien ke jong blei ba pila ban sem na ka siti ban kong Petros ku bawa apostol kenang ban kong khat ba khat lai ter hadu ap sau ketien po ong kum ne ba kum ta balapan po no ya ka sengkai ka jimut jong phi tolong ki ba kham adkar patop nya kermen chanai ya kata ka jeng ai ya ka ba adwan lam ha phi ha ka jeng pau u Yesu Kris kun ki khon ki jeng ko ngo ki bam pen sriem jeng kat ele de pat ki ta ki jeng ko abrai ba min suwa ha ka ta jeng bam tip jeng phi han rei kum ba uta ba la khot e phi ulong ba khoi to long ba phi ro ki ba khoi ha ka jeng long jeng in ba ro ba la tho to long phi ki ba khoi ngar manga ngalong ba khoi pat ha ba phi khot pa ya utau klem nyau siu yang khamat u bisar kat ba kum ka jing le chung wei pa u wei pa ro to ple ja ka por song ba sa chung phi ha ka jing sep pi ba phi tip ba om ta ki ki ba sep kum ka rupa da ka ksiar bla siu spa i phi ka ta ka jing long jing in ba thala chung phi ya ba ai ti pateng la pateng na ki pa handai da ka sna mo kordor kum ko jong khun lang bron ba klem pop bat ba klem tho bria ka jong Kris ke yau bala thmul pa na do pat seng nong rem ya ka perthai handrai bala pen pau u ha ki ya ki ba khat do na ka banta chong phi ki ba ngai da u hau ble ba pen mi pat u na ki ba yap pat ula ai ka borom ni u ba kum ta ka jing ngai chong phi ba ka jing kermen ki nyok long hau ble aba pila pen kho ya ki sim chong phi hak ba ko ngo ya ki sisa do mun sim ya ka banya i para bangai klem asap tapi nya i sit ham para lok hi na tu ka to anut aba la pen kha asian nya phi om no sambai basap handai ubom sep ta ka tien ble ka ba in pat ka ba yai sa ba ka do paro ka kum uplang pat ka burom jong ka baro ka kum usentiu uplang utau plang uyap ren khiang utau sentiu jung u hap no ade kata ka ketien utrai ka sa bam cukut te ka ni ka long kata ka ketien ya ka ba la yetu lepa happy len ko khon ta len ka ketien u ni lang le jing duai kumne a ublei ka wan hajan jo me ha ka ko por I try to run bangi pai ka im ni ka le no sadian nimla aklam ka ai ngo e me try ya ka wa ba ka jing subun ki jong me atas na ba le lam ni la ri ni atas na apa dang ka khlam ka ba sir kai atas na adu mi la das krat kum ni i ni ban pau ka jong me ka po try au le ai ba ka chu ka sang tin bor ka jong me kan ya lam ni atra aksni ki ya chung ni ki wa dang sa atas kan rekat pun khyang jimpang bachir khay atra men ri men da men ker smart ni atas kan au ble tu nang ai bor ni atas kan khnang men la na si sa atas kan pa ni le persa ki bor ka jong pom man atra kam tam kan ka chuk ba men ta ba bo man u tre bor ba halor ni au ble ku pa chi ni pap nang to kan ma atas kan ya ka balang ka jong me ha kan ka chaka atas kan okse to kor khu au ble ka balang ka jong me atas kan ka ma au ble ki ka sarai to ka balang atas kan ki pastor ton pasan ki rong ba balang atas kan ta ai ki ka bor chi su thu ta ba kin jolong sitali au ble ka jing i ka ni ban pudeng ka jong ki trai ba ka jing su thu chi mut na pudeng ka jong ki au ble kram tla ban yalam pada penya ikam ke jam merah sakmat papan telun ko sepel ke jam merah kan mau oblei ki bangai badan kan ka jaka atas kan kan ka palang kumju oblei to ai ki ke buat atas kan bakin don ka jeng kermen hame atrai kan mau oblei ki bad ngat kan ujing pang atas kan men ai ki atrai ke jeng kermen men kata dak sin bor ko jam lor jeng ki oblei angin skem oblei begitu pang sistem kami jongkira kedua kendam na silon oblei
try so kana kun mau try ki batray bro kum ki spy ban yakun yun kanyang jampang try men ai ki ka bor au ple ka bor du kam bat kam sim kum jo kanam kelap ni le sa try ya ki bor tu kanyang jampang ple kun mau au ple so kana ni kum jo sang lar kum jo je sang kana kum jo atas kana men ai ki ka bor kum jo try oi tu sngo ni ki jampang ni ka pat na pom ha ka tu ji sung pan ki ne amen tiene ka por ngin ya shakri oble da ka bang lum no ikjing aingo pakat ba dang lum pat ikjing aingo ngan karpat ye mesto wante nongrum ba di parlok ijong i kin ai ikjing rubai ka ba kerpang Shami atrai ngadap tang jing kuslai lajing em ngan ai yang atrai pin temai ngan long ayu trai ladang myo yami trai shim yang ashami Shim yang ashami Waliyamun baku jomi Atrai ngadat ramle Penlong kajing syajomi Nga ai tialadi Miu play badap dajing try nami kipo pangajule raya rap yang ngadon kam traya mi ngamdun bun try naladi mensim ketrang yami sim jing im jonga kan long tang jong mi Shim yang ashami Nganong ayu tai Ladang myo yami Shim yang ashami Maniyamun baku jomi Latrai ngadat Penong kajing syajomi Nga adialadi Miu play badap dajing Ai kantu nanga Baliyamun baku jomi
Yaladi miu play badak dajingi ai kantu nanga nganlong ayu ta larangam yo yami trashim yang asami nganong ayu ka larangam yo yahi rashim yang asyami tungin ya dua mata kini ki jeng aingo kokpa jungi ubahab neng komne pat kotra bi ngidan manwan kom ki khun ki jong me hakmat ka khet ke isne ke jong me daga masing wasok men bat pas ngongo me kotra mal mala korkhu gi hadu kat ne mat komne pat ngila ban ai sha kam ke jong me korkhu yengi baro ki bala ai ye kini ki jing ai sha kam ke jong me bat kham tam ro to shim to pen kan tang ikini jing aingu ke jongi khnang ba ka balang ka jong ba kan yon pen trai kam nak bantan penyar hima ka jong ba ha ka nek slapar thai pat kur khur ki ve pat pam laban ai kam ka jong ba regi kan mau na ta kam ka jong ba ha ka jing dwai ki jong ki amar ngi pan ha ka kerteng ka jong nong pen im jongi uji sukres amen to hakani ka klep mat pat ashwa bangin ya yo sngo no ka khubor na ktien ka jong oblei ngan karpat yeki khun samla jaka balang ka jongi ki praise worship team jaka balang ka jongi makin yalam shwa ngi ka jing rai penrem mensiam yang kalong ban shanya ban pedang kak tin bu ai ban ngen ha kak kular jong ban tep ru budai utwai Jesus Shanya long bashi shangala shem Jisu pondo tang hamin ngashanya skem kano tiang kalong ban shanya wabatun dakas ng bakor ng tangan let's nida singen bangan nyo likum kayo Jisu mengan shanya shangala shem Jisu kodor tang hamin ngashanya sken hot katyang banshanya hau nakapom banyolat im dakaba yang na uji su jing so jing kmen ban jing
rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami kumukirang ukay rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami tang hamit try men sim ka bendem try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami rabi sin kumukirang kumukay rang batrang yawa min sim jong akatrang yami try me long jing hondo no jong ngatray man mani yami oh try me long gabor bat kasti tang hamit try men sim ka pendem try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami ko try me long gabor bat kasti hamit try men sim ka pendem try me long jing hondo no jong ngatrang ban mani yami Toko kubor nang ketien ke jong oblay mengenya pusan lang akan kepor kadai nak kitab u Jonah kalenang kabasau kada khot kabalai mat kabasau kiboong kumni namar katate atrai ngakarpat yame to shimna nanga ya kajing im jonga naba ka kambha yanga ban yap ban yakabarim utraite ulaong hatu mele bha bame bitar marka phang paneng ga jonga yakabangini pusan lang kade ka jingsngosi u Jonah ka jingsngosi u Jonah lani ka tabing on ketien phareng ka depression ka jong u Jonah tinam ta jungi baro lang kumki khun ke jong oble kumki banget hi nado ke dang red hado ke belasan ke belarang ba ladang kali shapi shapang shakri uble u Jonah baro nangi ngetip ha shapang jong u kumbala tho hi yang ke jingja ha kitab u Jonah bar habe dai bar umni u Jonah ubadai hi u shakri jong uble kitu ki banta ki bakham shakhmat bat kham shapdeng kidi ki banta ki bangetip ha henry kitu ki banta pada sha kan ka lenong ka basau kan ka banta ka basyadien kadi ka banta ka bedang long thamai yangi
Maka di kebantai kaba ngim cukham ya keren ne ya pusan lang. Ti khendiat sapang une ujona jong ka Bible ka jongi. Udai uwe naki prophet wala im praspa BC shua ka jengwan uji Christ syakanik selapar thei. Ban ngetip ha sapang ni ujona ublei ula khot yu baun let sha Nineveh. Kabolong kata kau bay anong ba kabahe kabakraw. Ya kabalasan syar da kahima Assyria hakatu kapor. Tinamar kani kajengle baman kajong kibasyong kibasa hapo Nineveh. Ublay ula say ya ujona baun let banyalap syapang kajing kala kabamut. Hereng yetip ha syapang uni Jona. Uday uba syap tiang perang taka jinglong kau pot au ulah tiang manit jalap sha Nineveh. Berkembang yethu ke Bible ulah pet ban sha Tarshish tabula syong dakaliang ban pet jengai na ule. Hari kanil kanipat kalong kajing sisa ngimla ban pet na ule. Ubalay utip lod ikijaka kijing don kijogi hangno ru. Banamar bojona ula pet jangai no ublay. Ublay ula pa ya ka air lang thari ka bajur pa. Kabalon ban penki ya ka to lieng. Bar kambala tho ka Bible kitu ka bisong ha ka to lieng. Kilaya sngo syap tiang bayok kiyap bar kingam jelap no ha duriau. Ban da kilaya wat kilasyam makade kadau jong u Jonah hi hakapaglawan katak erjong hakani ka klip mat ti Jonah ulakam ba udai mau kadau jong kita ki eke baro bola sha eki bakin bread no u na lieng sha duriau mat kembang yetip endau Jonah ulahap haduriau ublei ulapha yauni udok kha ubahep ha banu dok ha ulangut ya u Jonah. Maka Bible kia tu ba lai sngi lai mit u Jonah ula im ula sa hak kepo jong uni udok ha. Berkat ba urang dan hang ta u Jonah ula pai shoble ula dawai shoble bar ublei pat ula yo sngo ya ta jing dawai ke jong Jonah maka ta jing kala bamut ke jong u. Bat anda uni udok kha ula prino ya u Jonah. Panda Jonah unda ula poi seringkau ula kut jingmut ban ko ngo yo ble ban syakri u bat ban let ban yalap syapang ka jingkala ka bamut sha Nineveh. Kata ka di ka bentai ka ba ngetip ha syapang uni Jonah. Ubala sya ngoi dok kha bat ubala let sha Nineveh ban yalap. Kaya nang ipit pat hakalenong kabalabi ka basaw. Kidi kibentai ka ba ngim jukham ya keren ba. Kamtam tulenong ka basaw. Kadi kalenong ka ba pelab ha. Palang ipuli kitu kidakat ka balay ba ka basaw. Ngin yo i ya kini ki jing ut. Kini ki jing yam ki jong u Jonah. Hakaba ulak ang sya ublay. Taka mzing basaw kya ka jong u ang. To shimna ya kajing im kajonga maka kamba yanga manganyap ban ya kabaim kala pelengo ru yo blay ka bolong hatu ka bahase eme Jonah mamen sngosi batmen bitar kumne kan mentoy ayu mamen sngosi kumne tiladang ipule ikini kidokhat ngi hang ni ya ka mensiem ka bakhya ka mensing basngosi ka jong u Jonah Pangila ban kali balai baula keren kumni balai bokwa ban yapno ngi hang ni yaw ne u Jonah berang syuan pai na Nineveh bad baladon kata jing sngo no mensim kata ka jing sngo si kata ka jing kya mensim ka jong u namar kita ki eke ya kaba ulakmi lenti kimshim la urlong ngi hang ni ba uni Jonah ulong disappointed
Namar ukhlam yu ya kata kajing bishar kajong ublay. Ba kalawan ha Nineve. Arang ipet ha kani galandang kabalay. Ublay shim wanra ya kajing bitar kajong ha Nineve. Namar usiem bat kikat tu kan nengut. Kela bamut kela pai sha ublay. Bar ublay udang pensa udang penslam udang pentur kajing bishar kajong ya kan Nineve. Namar ukwa bagi wai pat ruhi bro shishnong ken pai sha ublay bat bakin kala kabamut. Han reu new Jonah shim tiap ya plan kajong ublay. Ula songsi penbani ka ya ka ka ublay ulale. Ula kwa bani dagi khmat bekenjado kajong bakata kajing bitar kajing bishar kajong ublay kan wanna han Nineve. Harem shim tiap pat bakata kajing bishar kajong ublay kelawan pat kham hadin jong Jonah. Hadin katuk nisnam nangta. Ngi hang ni bau Jonah kum uta ubrio ubatlat hakjing berkhat ke jong hakata kabor berkhat ke jong ngilaban ong bau khamlong emotional hakata jing long bre ke jong tip sngo thulot ya ka plan ke jong ble badik ka ba mu bau long tang ubrio hi badik ka ba omla banle uklet no sapang kita ke jing bha ke jong ble nakabanta ukhun ben rio bau aila di rio bakin kalabamut bakin pai sha ublay haswa kata jimbitar ka jong bro Jonah tip baka timing ka jong ublay ka pher nakata timing ya ka mengi ya khmi lenti tingala susu banya kali balai bau Jonah sngsi katne hakaba ngetip ula ko ngo yo ublay ula pendap hak ya kajong ka kamram handrai balai pat bau dang somsi baru kwa ban yap no nagani kasla perthai tingala panong bau Jonah ru hakata kajing sngo brio kajong ula sngo leno ya kita kajing lap kajong bau la pendap sha Nineve usngo kajing lap kajong kamlong ka basai so handang yetip ha kalalong ka basai so kali sngo ka khoba kajong ha Nineve. Kalau belong ru bau Jonah udan kata kajing sngo sarong hapo jong pat kumbau la keren sapang kata kajing besar jong Nineve ukwa pata jing besar kanwan da shisha ha Nineve oleh se Jonah utiang bayo ki bere ki khadi baum dei utau prophet ubakrau oleh se udai utau prophet uba lamler tinglaban ong hangdiru bau Jonah kumu brio oleh se akan kapuar ka bau songsi udang hak deban mat ya kata ka burn out experience haka jing ka jong haka met ka phat ka jong bad ka bor perkhat perdan ka jong hadi mulawan phai Nineve yole se urang thai kata ka met ka phat ka bor perkhat ka jong urang dan kam ban song thai ban shim ya ka res pat penjai jai yele de handre par ulalong ambitious ula kuai tak ke belong extra baun syam baun maru hakata ka ya ka jong ti habang ekran japang kata ka jing sungsi bar ka jing mat ka jong Jonah kum hakani ka depression mengi ong dak tien pareng bun mun sendangi ngi jusu thu bakla ba ladang ong ba kidai kisakri ki jong ublay kim dei shu ban sngsi kim dei shu ban depress ka jim ka jongki bar ki perkhat pang Jonah ru ude sakri jong ublay re mat pat ya kata ka depression ka jim ka jong hari kum ki banget pat ngelaban ong ba ki ki long normal ban long kumne ban sakri yo ublay ka mut tang ban mat ya kata ki jing job ba kita ki ba ha ka jim ka jongi kiran shu bang sakri ka jong ublay ru ki ba mat ikom kini ki jat jing ka depression ha ka jing ka jongki arangi pule ya ka Bible ngin syam shibun ki sakri ka jong ublay ba mat ya ka depression ha ka jing ka jongki arangi phai so Moses ulama ka depression ha ka jing ka jong namaru lade banyalam ya kani ka pateng jongki khon Israel ka ba do not
bat ka balik persya ya ka man ga jong bagi dan shibun ki klep mat larang ipule ha ka Bible ba Moses ulakwa ban phai dia no na kata ka leadership ka jong tilarang ipule ro kitab jong Job ro di syakri jong bele ulama ke jing tenjo ke jing pang sitam ke jing do no ka jong ki khon ki kiti jing don jing em ka jong bagi dan ki bantan kitab jong Job larang ipule ro ngin sesham ba Job hi ulang depress dan kipore kwa ban imshu hakani kasla perthai balangi puli kitab jong Jeremiah ro sapuli hi mapi hangtu Jeremiah kalanong khatsan bat kalanong ka arpho in sa sham ba Jeremiah ro ulong burned out ula thaj ban shakri yoble bolakwa ban khlat no nakani kasla perthai tingi hangne ya u Jonah ro kum shakri jong oble kum uwe nang kita ki brio hi ki ba ganjado hadin bolawan phai na Nineveh bania lap sapang ka jing kala ka bamut ula ab habar jong kasinong dak ka jing khmi lenti kata expectation ka jong bon yo I ya kata ka jing bishar ka jong vle ka banwan no wot hi kat kum ka jing kwa jong ni I bo Jonah ula sngosi ula dom ya ublay hanre ublay pat hakata kachaka song jong Jonah habar jong ka Nineveh kumbalaong ka Bible hi Bible utip ya Jonah kejeng Shem kejeng do ka jong bat hang ta hi hakata kachaka ya ka bau Jonah ula song hakata kachaka song ka jong ublay ula pha yone jing thung bagi ong uba kerteng kikayon ba unmi hangta bat kumju bat ba un yada ya Jonah nakata jing shit jong kasungi mak Bible ge thobo Jonah ula sultanat bha hakat kajaka ba ula shong ula ri tengen ula ap ya kan Nineveh utau jing thung utau kikayon ula yada nakata jing shit jong kasungi Hari ublay pada yoi bau Jonah umpat long perfect umpat kalaba mud shisha umpat sungu thu shisha ya plan ka jong ublay kumbala tho ka Bible pula pha yau ne uknyang ya ka bau lalet ban bam no yau ne kikayan badanda une jingthong anda ulayap no anda ula terkhong Jonah ula nangdom shu bau la bitar shu ya ublay ban ngi hang ni bo Jonah ulaklet chapang kijing le bha kijong ublay bo la focus tang ki ke balong negative haga jing em gorjong Jonah ulaklet kum no bo ublay ula palaj em yu haga pasdang na ka jing yap man ba ula pha yu tu do kha ubala bam yu Jonah bat ula palaj em ru haga sngi ka balai ublay ula pha yu ni jing thung bo unmi ukikayon nakabanta ka jing bha ka jong Jonah hi ande Jonah ulaklet ngi hang ni ba ublay wanra ikni jing bakin wan how Jonah maru Jonah udang pen do not ublay kwa ban discipline ban correct yo Jonah ba un kham janai taro phai du khunyang ban bam yau tu udieng ula phare ni ke eryong ka balawan ban penki yau Jonah hakajaka song ga jong ban test ya Jonah amaru ublay ukwa ya kataka priority hakajung im kajung Jonah ublay mukwa bo Jonah un focus ya ka Nineveh bari ki kam ki jingle ki achievements ki jong ublay ukwa ba Jonah un focus bet how ublay bat ba ublay hi ulong bodon bor ublay ulong uba kraw bor ublay ulong uba bah ubala ubayai ubala ban penda penbiang bat mangi ngilong tang kibriu ngem dan hok ngem dan kanu kondoro mangin question laning men ngin bu jengkeli ya ublay balai kumne balai kumte bat kumta ter tidam ta jungiru hakasla perthai une usnam 8000 arphoi ode usnam jong kijing sngusi usnam jong kijing no mansiem usnam jong kita ki disappointment
mengimat hasla berthai baro nangi ngedon yala ki jong ki dreams ki jing personal ki expectations ki jing kmilanti ki plans jing thmu babha nakabanta yala de nakabanta ki yang kesam ka jongi ban ngi kwa bakita ki plans ki jongi jing thmu jongi baro hikin urlong katkum ki jing kwa ki jongi hanre ke ne ka khlam kalawan hanusam araja arphuwe ya ka bangin ang dahaban beteng menta kat kini ki jing perking kat kini ki jing khangdam shani machete kani shisha kalakta shibun ya ki jing much perkhat bat ya ka bor met bor mensiem ka jongi hadu mantar ngi palaban yoban kiu badun mane la lut shakayeng ka jong uble berkata hi kala pelong disappointed ingi makum ki bangen ngi kwa mangin kiu biang shakayeng ka jong uble mangin shakringin mane la lut uble kom hagi por ki ba menshwa nam ta jong phi ki budang pule phi kwa palat ban school phi kwa palat ban le college phi kwa ban long kom ba jolong hi namagini ki por haswa jong u araja arpho jadi ki por ki ba biang kai ka bangi kwa ban le kai bangi kwa ban pendap mangin achieve ngi la lot nam ta jong phir ki badan hakikam ki jam ki jong phi ki ta jing kita ka jong phi kini ki jing to ko jong ani ka khlam kila penno mensiem ye phi kam dei shisha ka besok ye phi berang pule ba de phi ke batrei ba phen shu shong sa hayeng ban trei ban pendap ban le ki exam ke jong phi ba ki jing pendap ke jong phi ki ba halaka sungi ban ngi yo i ye kini ki jing ja sharum bat shaneng kini ki jing pang kani ki jing ya brio ka jing do no ik bi bathon ke jongi kan ke jing shap tiang ke badana ka perthai ke pamanta arang ipe gi news shapang ka shibet shapang ka balashai shapang kini ki waves jong ne khyang jing pang ya ka ba kila persang ban predict lano unwan mat kumno unwan mat kumno kata ka bo janu khyang ka ban khata egi baro lang bangi i manta ba kini ki real start ha perthai ke jongi hanus nam araja arphoi kila lap ba kalong abnormal hakani ka jinglong jingman jong ke baro kini ki doctor kini ki psychiatrist ki psychologist kini counselors kini ki bale research ki lab ba kani ka mental sickness ka mental illness ka mental breakdown ka loneliness ka depression ka tribe ha perthai bat ka daw ba ka loneliness ka depression ka tribe ha kalong namar kini kijing perking kat kini rengkat ba kini kijing khangdam mat khamtam namanta tu ki babun pat ki bam ngej ble ki bam dan jikermen hau ble kaji em ga jongki kalong shisha kata ka bathli basuda kaji em ga jongki kalong ka bam dan jinkermen ka balong meaningless kim ko ashban em hakani kasla perthai mat kata he kalong kasur ka jongki kum kasur ka jong jona atrai ba oblei ngam kwa shuban im to shim noi gajim ga jonga namar ngam kwa shuban im hakani kasla perthai matsini ki webe kable research kini statistics ik pani bonus araja arphwe tang shane hande skri phareng ru kiro shibun ki bastang dikini jing lin ki basnio ki jing di pun bo aj bakin penja ka depression ka loneliness apo jongki ki donru ki bamsto la sha sho yo i nawi ka poch ka pat kini ki samla kini ki belarang ba babun ki pendekut no jim ka jongki ki commit suicide namar kim dan sho kata jingkermen haka jing im ka jongki haringa khatpat yangi barolang yanga pare phi ki banget hamnu blai ba im basisha tong ina me shania hakane ka jingla kani ga malade ka jongi ina me shania ka bamanta mereka balasai haka jingla ka jongi ne hakamon ka jongi hari tong ini shania be tang hakamon ka jong ublei kata ka will ka jong ublei tong ini me do jingkermen tong ini me songsi henry tong ini shania ini upkermen ini kogo be tang ha ublei tong ini le shitam tong ini khun bormen sim ya kan ka jeng le ban job ya kan ka jalanti lengba
kani ka khlam ka brangsa hakani kasla parthe banangai dengele sitom sisha rengkat baroble ngin sala ban job ikini ki jingpenwet hakani kasla parthe pada shwa mangan penkut yakani kejengkeran kajonga adon kini ki southly kimat kiban penken mau yagi kumno mengila ban laj naka jingsongsi ne kata depression haka GM kajogi kumengini ki por ki pemerintah tu amat ka baningkong ban im shisur shidur ban im shisur shidur ka bamut mengin im ka jing im ka balong simple tinga kwa ingi menginam dan kita ki jing kipelenti kita ki high expectation jaga jing im nak mata sibet bat ka balasai hari kita ngini im one day at a time kawai ka sengi ngin im man ka sengi inum kipelenti show kita ki mengin yo hakani ka perthai mangim tip kalong kumno sibet balasai andre tu ngi kipelenti tang kita ki babah kita ki bekerja beneng kebelaban ai ngi ya kata kajing kerben kabasisha ya kajing im kajongi kabekerja do at khamdam ita ki bekerja menseng bau blehi labu lupa namanta jonga bat jongphi namar lada ngi expectan lada ngi kwathan ita ki hakan di kasla perthai shibul lada ngimyo kan sapun ngosi yagi te namar kata tongini im shisur shidur rengkat barublei to kamat kabaar shania bet tang haublei shania trust in God always tiga banta kabaublei ukwa ingi mangin shania teli haublei naga jinga ki baskham haublei ngin duai man kasngi man kapor klam put man ngangai bahapdeng jengini jing hapreng jong kini kijing bamsai hapreng jing ki ru kaba mengi nyamat hakani sla perthai ublehi un krishan bor igi kala balong bangi patyo ite ke jobab jong kijing dubai ke jongi kala balong patyo kita ke breakthroughs kita ke jing em ya kita ke jing kwa ke jongi hak jing em ke jongi henry compare shania bai hauble uble tip khamba pat ki ya ki ja ki urlong katkum ka timing ka jong blai ka timing ka jonga bat ka jong phi to kamat ka balai bangin num page news than bangin num page news than tilarangi pule kot khobor than larangi page news than ru kitu headlines hakikat khobor kitu jing tho ka be de jing long jing man ja ka parthai kin sapen sosi kin sapen do jing kerman kinsa penuh mensiam yangi ngi ikini ki khobor ki headlines ki news leng bag internet leng bag news channels ki ba pher ki ba bu ni ki peni tang te ki ba so tiang ki ba itrem at kham tam la de ki news channels ki wan ra ki te ki ba kham pen tiang ki ba kham pen trem ki breu ki news channels ki jong ki nang yat yo tenga karpa de phi baro apin shania bai tang hau ble Finam pet thani gini ki news namar ba ki penno mense mi phi ki pentiang ka basibet ya ka balasai ya ka bam nambatep kanja ayu henre tang ublehi tu kamat ka basa pa ka khaddo pan pulot por bat uble bandan kata ka meditation gani kata ka quiet time ka batikna man kasngi tenga khat ye phi barolang ko ki parlo bat ki parang be ki jongi tung ni plot por ha ka ktien ka jong ble tung ni puli ka bible man ka sungi mare ta ka bible hingla ban syam in ki jing tho ki ba shisha kini ki jing thulo pa ha ka bible ki ba ye ne junam bar kambang i manta ki jing tho jang ka bible la nang yai pandap ka hoi hadien ka hoi pat tu ni shania yo ble ba preng kini ki jing kala jang ni ka perthai uble lo kular bonum e na uble unum sha ege mangin sha tenjo yak e ka ba nginam la ban yad lengba retengan shania ino uble blak khat yengi mangin shania ngin sakri yu badba laru ban ai ngi yakata kalawe ka babha ag badap karhai tiladang yai pule ya ka bible ngin ma ga jing tingen ka jong ble ka mensim ga jongi ngin ma ru
mangin yu ngin syamru yak ega bau blei ula bu lupa nak benta kalawe jonga majong phi to blen kur khu ling ba kanika jingkran nak tien ka jong blei tungin mi nak kanika jing sakri ka jong blei kum kita ka jing thau ke bathamai ke jing thau ke badap tak ka jing kemen ka jing em ke basanya yo blei bagi ba ap khmi ya kita ke jing kular ka jong blei hak tin ka jong u nak benta ka burom ka jong blei amen to ngila poi saka bawai no artat to blen isam kur khu ni ki benta baro ngila pandap hakane kapor blen kur khu ni ka khubor ka bangli osngo un pandai ka bon masem khu jong u ke long sha ka jong kur khu ba ka jong bam ka bakan jaman sem blen kur khu pi ki nong isem benta na do inong police dang patwai inong ice special number padi parlok jong phi ipi ke parlok samla kita khot jong praise worship team ka balang ka jongi makam joi ipi ke parlok samla ki ba shna ki ba ring ki ba edit ki ba penmi ya kane ka online worship ka service ka jongi to blen kor khu ipi baro lang una panan kam ipi nak banta ka buram ka jong oble ti ka bawai no ni ro jeng roi ka ba khat do jong kane ka jing sakri ka jongi ni nerwai ka jeng roi ka ba arspa nyo pusa arspa nyo pusa kam jan ablei yami kam jan yami naman jinyam ukres yang awat be hang tangan riwai de kam jan ablei yami kam jan ablei yami kam jan yami lakum unong yadwer naseb kasni yang akalam ngadem kakli hakang jing pos new day kam jan ablei yami kam jan ablei yami kam jan yami hanta doaikan bau lat kum jing king jing ai rum doai bingan om king angin ban khang ngồi đê kam jan ablei yami kam jan ablei yami kam jan yami hang ba ngatang shube jing ngan sei nala kijing kuslai Bethel ngan pei haki jing jen jarden kam jan ablei yami kam jan ablei yami kam jan yami to ni yok jing kor khu banwai ko khpa jungi bahap neng kumne pat bawai jong ne kapor to kor khu ni ke banta barom ngila pendap mat palat pat ingi ta ke jukru blai ke jong me mangi pan kerteng ka jong pun jing Jesus Christ bat to ai be jinga ai ka badap yan ap kar hai ka jong Jesus Christ ka jing ba jong blai khpa ba phalak ba mayan tringkat
bat ka jesla pertengahan jepen hun ke jamu sem ko jang play kini kin bot bat ngi iwe pi iwe bat ke banget hi kalak selak perthai bat ka balang hin ka jang ba nadu man ta bam jukur ruhi amen